So I request that one of you Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma kasni Balang ulabu ia mawnongrim shna pynbha bat pynkupdur thymmai ya Iewduh jong ka wat Baar ni ka phase 2 ka balabai Tyngka da ka North Eastern Council ha ka jinglut jingsep ka Balang khatsau klur Tyngka ha ka ni ka jinglang lai don lang ki simbut Myntri Rangbah ka jylla ki bakintup yau ba presto tinsong ba snyab halang dhar ka Myntri ka rep karyang ka kong amprin lingdo UMLA ka South Chlong uba San Bor Shulai usim ka Hima Melim upa im Ainam Manix im bat kiway nalor ka jingbu yu mawnongrim Myntri Rangbah ula samru ya ka check ka ba 10,000 Tyngka lingba ka CM Urban Livelihood Grant shaginong de jingdi ha Iewduh ki bala register hapo ka Hima Melim haba yakran ha ka jinglang ka long ha parking lot hajan ka Anjali Cinema Hall Myntri Rangbah ka jylla ulo ong ba ka sarkar jylla kelas dangman pintre ki project jong ka wat ka baningkong ka ba san klur Tyngka ban pynbha ya ki linti yat bat kinala jong ka Iewduh bat minta ka lala ban sakhi ya ki jingyat jong ka te ka kam upintip ba ka sarkar kadang pankre ru siya ka detailed project report ni DPR jong ki project ban pintre ha ka wat ka balai ka ban kot arpo klur Tyngka upintip ka jingmang pisa baro lang na kabanta pan pynbha bat pynkupdur thymmai ya ka Iewduh kalakot hapdeng saupho hadu saup san klur ula kerpa di kinong song dukan bat kinong di jingdi bakin pinne ya ka jingkhut jingsuba bat dei tangaling ba ka jingatri lang on la ban pinkala ya ka Iewduh kum ka yo ka ba itnat om tang hapo kanong ba shlong Henry hakathan chate lam ingi hi baro ka wei jan arpo klur ka phase 1 ka phase 2 ban pen itnat ya ka Iewduh imas ngau bah menai la ong kandon sa ka phase ka balai ka ba khaddu bangin pendep ya ka jing pen itnat ya ka ne Iewduh jong pi perok kawei bat ngangai scam la dangila ban pendep sa ka phase ka balai perok ngin ya le Iewlut ha Iewduh mdei shu a police bajar balai nga ong kumtar ma ke babun ke balai Ieu ha police bajar dei ki pynbha jongi ke baskol standard dis pisma do masi sma do kha shu ya kershut pabriu yo covid perban hakan ne ka beautification ka begin le sa ka phase 3 kan mau bah kan kam itnat ka Iewduh ban ya ka police bajar kane ka kamram ka bangi ka sarkar ngile mdei na ka benta ka bentoy u Conrad le u Preston le u Skobha le de ban mentoy ma phi ki pynbha ni sultanat menta ka kenti sa sipang ini sam ya ka check 10,000 Tyngka ni ong Skobha register hai kini ki khendiat sngi barok ya ting lut ban register balai teng hana pensoi pensat ki politician ki ong war register nambat pensat be na Iewduh ap ngan batai ya pi ngalai keren ba bade paim kane ke Iewduh kadei ka ba kontrol da usim ka Hima Melim ndai jong no ro IDC mla ban be ya pi municipal mla rai ban be ya pi kane kade ka ba kontrol da ka Hima Melim tengi habing yo I ya ke jing ya ke jing jenjar u chief minister badon burom jungi wong tong ini perkhat nyala ya ki ba pli kini ki ba song madang ngadio tu ipi hadum tai matang kumba saus pa tam kandiat ki beregister lembak office jong usim Melim Andrei habang supet mga nga time duna ya ke siajar tam ki bompat register hibi nang ne ong ya gitu ki marjan ki be song yeulang kelej register wood ak office jong taim bangin ai ya ita itoken yong raktin kasingi ong tangkum ibai daw na sarkar
Hapok ka jigelam jong Conrad Sangma. Itai jing edaw ni ay sipo hajar Tyngka. There were many days where I used to go to Baar along with my mother and along with our family members and some of the people who were working with us. And you will not believe, but I was a regular visitor to Iewduh or to Baar market in those times in 1988, 89 and 90. And even after almost close to 35 years, Iewduh has not changed. And there has been no major development that has taken place, which I strongly feel does not go with the overall economic growth story of our nation and of our state. When everybody is moving forward, why isn't Iewduh market and area moving forward?